pisa trai jong nga. Ka dur jong u sien u kumba u Kristo. Te jabi nga shai kham bit pynman ma u ngam nang ong. Tang ba phi la sngewthuh. Nga la pyrshang ngan ai training. Ka training kaba nga ai u tang ai training. Kaba nyngkong nga ong long uba sngewbit. Uba dap ka jingim. Bad uba tip briew tip Blei. Kine ki lai tylli ki quality la biang ban long politician. Lada phim don kata nga ong phi lehnohei. San snem te lah ki ban long MLA. Tang ba 25 snem te ma. Audio Jungle. Phi lah ban leh don ka aiñ. Mano ba shna ïa kata ka aiñ? Shna jong u Bah Pynïaid. Da ka jingïashong lang bad nga bad ki officer jong ngi na pok state government, ngi wanrah ïa kane ka aiñ kaba skhem. Ka jingshyrkhei phi peit social media. Ani haba byngen kita ki party na ngin leit shi ïing leit shi ïing saw. Hana bym ai permission ban ïarap public meeting. Ki bym ïohi ka mut ngan shu ïathuh ïa phi kaba ma. Kiba don ka shkor, kiba don ka khmat, kiba don ka jabieng to pyndonkam. Nga pang ka dohnud haba nga ïohi ïa ka Mawlai Town Dorbar kaei kaba jia. Ki la ïashong shuwa, ki la ïarai lang baroh ngut ryngkat bad ki nongïalam shnong jong ka Mawlai Town Dorbar ki ong. Namar ba ngi ïoh ïa ka complain, ngi ïoh ïa kata ka jingud ka jingnam na ki kmie na ki kpa ki khun samla. Namar ba dei ka por exam ki ong ngim kwah ban pynthut than ïa ki khun jong ngi namar ki leh election, ki leh kane ka, ki leh ka final exam. Ha ki kyrdan kiba pher ba pher. Yn la ïalum lang nangta la ïa mynjur baroh khoit. Wa kum la shai ka sngi la ïa mynjur. Mih u nongbyrngen. Mih u nongbyrngen. Mih u nongbyrngen, mih u nongïalam shnong bupli. Uba ka tulop ym ïoh. Ka sdei phi ba sure. Ïa phi ki rangbah shnong ba don hangne ka sdei. Hynrei nga ong phi ka aiñ ka la don ïa phi. Wat te ka district council ka la pynkup bor ïa phi. Wat te wat smiej. Namar ba lada ym don shuh ka bor shnong kaei kaban jia ïa ka jaitbynriew jong ngi. Lada ym don shuh ka seng samla shnong, lada ym don shuh ka seng kynthei shnong kaei kaban jia. Na kata ka daw nga ong ïa phi. Nga da kwah ban wan khnang ha khmat jong phi ki paidbah jong ka nongkynriah pyllun bad ka Raid Nongkynriah baroh kawei. Ban ong ïa phi mynta ka kti. Sngewbha wat shah pynmih. Ai ka jingkyrshan ïa u Rahbok Kynrong ne du pyrsa trai jong nga. Ka dur jong u sien u kumba du Kristo. Ka jabi nga shai ïa kham bit pynman ma u ngam nang ong. Tang ba phi la sngewthuh. Nga la pyrshang ngan ai training. Ka training kaba nga ai u tang ai training. Kaba nyngkong nga ong long uba sngewbit. Uba dap ka jingim. Bad uba tip briew tip Blei. Kine ki lai tylli ki quality la biang ban long politician. Lada phim don kata nga ong phi lehnohei. San snem te lah ki ban long MLA. Tang ba 25 snem te ma. Phi ko ong. Te nga nga kyrpad rit ïa phi ko ki longkmie ki longkpa ki khun samla. Ai ka jingkyrshan. Kaei ka plus point ïa phi? Ka plus point ïa phi ai ïa ka jingjop ïa u Rahbok. Long thik kane ka Raid Nongkynriah baroh kawei. Kumba ïoh ïa ki lai engine. Lai engine. Kaei kita ki lai engine? Kaba nyngkong. Ki engine lai shaka. Nga ti nga lai kitab. Lai shaka. Kaba ar ka engine ka saw shaka. U Bah Kibin. Bad kaba lai ka shaka ka 10 shaka. Ïoh ka dong kata. Lai shaka. Saw shaka. Bad ka 10 shaka. Ngin ïa ïaid bynta kane ka area Pyllun jong phi baroh khoit ka lad ka dang thui. Phin ïoh ka dang kum kata ka buk siar. Phin ïoh kum kata ka buk siar. Na ka daw wat pynleh noh ei. Kumba la ong mynne. U candidate jong ngi u la ong. Long kumba ïoh lai ngut ki shakri ïa ki. Te nga kwah ban ong da kaba shai. Sngewbha. Ai ka jingkyrshan kaba pura. Phi ïohi ki social media. Haduh mynta ka sngi ïa pynmih. Hana ba u Bado Prestone u kren hana ngi ki politician shu pynbiej beit shisien san snem, shu ïa biej beit man ka san snem hana. Mynta ruh dang ïa thaw, ïa u dang ïa ide. Dang ïa thaw. Hynrei nga kynmaw sah ngan ïathuh ïa phi ki longkmie ki longkpa ki khun samla. Kaei kaba nga kren ha Mawlai ha kata ka por. Ka jingkren jong nga ha ka long tang kawei. Nga ong ko ki paidbah na Mawlai. To sa ngin ym biej. Namar don ki briew kiba don sap ban shu thiang da kane. Don ki briew kiba don sap tang ban ai dih borti lei jaiñkyrshan. Ni la ïa bud shapoh ka shu ta u nong ai ka phi. Khlem da peit ïa ka jabieng, khlem da peit pynshong nongrim bha. Kumno ban kyrshan lane kumno ban jied ïa kita ki nongmihkhmat. Ka jingmut ïa nga dei kata. Tip baroh pynkylla baroh lai pujat hana wat u jied u Prestone namar hana u ñiewbeiñ ïa ki paidbah Pynursla, ïa ki paidbah jong ka Langkyrding constituency kaba rim hana ba u kheiñ ba u lah ban shu thied long kaba thied doh sniang, kaba thied doh masi. Kum kita ki jait nia ba u pynmih u phi u ïa kawang pdiang bynnon ngam shu saw shu. Ngam tong ïa jingstad u paidbah. Hawa jan khapra kaba shu kei ba. Tip ma nga tam bun tang ban. Tam bun. Namar ba ki stad.